Nguk ïakynduh u Phira ïa uwei u rangbah uba jrong ka tymmen ha Ïewduh. Bad haba u ïakynduh ïa une u rangbah, u Phira u la ïeng pyrkhat shiphang bad u leit kren. Haba u leit kren u kynmaw ïa une u rangbah ha por ba u leit sha Bangladesh, namar ha Bangladesh ki bun bha kine ki briew kiba buh tymmen bajrong. Namar sha Bangladesh ki kham bun ki dei jaitbynriew kiba shakri, ki don ha ka niam Muslim. Te kumjuh ruh haba u leit sha Ïewduh, u ïakynduh ïa uwei uba heh tymmen bad u la ïoh ban ïathuh khana shipor bad une u bah, namar ba u ong ba haba u ïohi ine u briew, u kynmaw haba u leit sha Bangladesh ban shooting ïa ine ka film Dhaka Escape. Te kumta u Phira Dohtdong u la ïoh ban ïakren da ka ktien Hindi ïa une u rangbah ha ka por ba u shong dukan ha ïew, bad u la kyrpad ba ban wah ïa kane ka calendar la ka dei ha dukan ne ha ïing jong u. Bad pyntip lang ruh ki paralok ba ka film Dhaka Escape kan sa mih noh ha Bijou Cinema ha u 8 October hadien ka puja. Ha kane ka jingkynduh u Phira bad une u rangbah, une u rangbah ruh u la kmen bad u la pynpaw ka jingsngewkmen ban ïakynduh ïa u actor Phira Dohtdong bad u la kular ban ïarap ban pynbna lang ïa kane ka film Dhaka Escape. Kumjuh ruh Phira u la ïawer ïa une u rangbah ban wan ïa u kjat ha Bijou Cinema. Bad ha kane ka por ngi la ïohi ïa ka jingshemphang bad ka jingstad jong u Phira, namar u nang ban kren Hindi bad kumjuh ruh u nang ruh ban kren phareng. Bad ngin ym ïakren ïa ka ktien Khasi namar ba ka ktien Khasi ka ktien la jong kaba u lah ban batai kham bha. Te ngin sa ïohi kham bniah ba kumno u Phira u ïakren bad une u rangbah ha Ïewduh. तो हम लोग आए इधर में आपको प्रेजेंट करने देने के लिए। हम लोग का फिल्म, हम लोग बांग्लादेश से आया। इसको शूटिंग बांग्लादेश में हुआ और अभी रिलीज होने वाला है अक्टूबर में। Okay, okay. तो आप ये कैलेंडर को आप हैंग कीजिए, जो आपको दुकान में होने से अच्छा ही होगा, नहीं तो आपको जो पब्लिक होने से थोड़ा हम लोग को प्रमोट कर लीजिए। ओके, जरूर, जरूर। और आपका बियर्ड बहुत अच्छा लगा हम लोग को। Thank you. इसलिए हम लोग, thank you very much. इसलिए हम लोग को याद हुआ था, आप, हम लोग बांग्लादेश में गया था ना, बहुत था ये लोग, आदमी था उधर में, आपका जैसा बियर्ड था। तो आज अच्छा लगा आपको देखने के लिए, पूरा सफेद वो वाला बियर्ड, यूनिक, थोड़ा सा यूनिक था। Thank you. तो प्लीज हम लोग को प्रमोट कर लीजिए। जरूर, जरूर, जरूर। Okay, thank you so much. आपका नाम? Ranu Deb. Mister Ranu. Ine i kyrteng i Ranu Deb. Ranu Deb. Mister Ranu Deb, i don hangne. Te nga shu ong ba in ïarap lang ngi ban promote ine ka film Dhaka Escape. Ba ngi wan shoot sha Bangladesh. Sa kawei nga kynmaw haba ngi ïohi ine i bah, nga kynmaw ba ki bun ki briew nong Bangladesh ki don tymmen kumba i. Te mynta shisien i ïohi ki pynkynmaw biang ïa ngi ba ïa ka Bangladesh ke. Mynta sngi ba wan. Te sngewbha Bah Ranu, sa ïarap lang ngi ban promote mo. Of course. Thank you. Thank you so much. Mo. Khublei. Khublei na. Thank you. Khublei na. Khublei, khublei na shisien hapoh tu. Thank you, thank you.